Kubor nakaslem jong unong san hima. Dang hagini ki khandiat sngi baladem katkum gajing pau hagilat pathai khubor ki kme ki pa bat ki bahaying hasem jong weu samla puli class 10 napo ko All Saints Diocesan Higher Secondary School Shillong hadin maka embos kala penmi ya ka result aga arpu hundre tarik ujemang upalawan ka kerdan ka basan haga top 20 jong ka examen SSLC bat hadin baladep banle ya ka re-evaluation ula poi pat haga kerdan ka balai Henry menta sekawai pat ke long ying jong ka samla ria hun ika siang shai kabala pas ke examen class 12 haga result kabala penmi de ka embos ha ka bakila wan shakman pan pensngo pat ba halor ka jingyo ka khun jong ki bandrung hapo ka top 10 jong ke examen HSSLC hadin bala penlong ya ka re-evaluation habaya keren mat unong lum khubor jong nong san hima nakalyang uhinmen ka samla ria hun ika uba wailat siang shai ula ong haba pet ya jing treshi tom jong ka para ha jing pule kum kaying kim artatin bakan yo ban rung ha top 10 Henry ha sngi ba penmi ya result kata ha arpo hundreu tarik ujemang arajar arpo lai la yo i penban baka klem yo ya no gono ka kerdan hapo ka top 10 ka samla ria hun ika kadika khun jong ba tershine dekhar bat ka kong dap siang shai kibana ka snong molamano East Gentia Hills bat ka bapuli ha St. Anthony's Higher Secondary School Shillong kabala yoru ya ka total marks kaba hado South Spa Arpo bat prapusaw ka percentage ha ka sen ka baningkong bapunmi ya ka result daga embos kat bahadin ka re-evaluation pan kani ka samla kalayo hado South Spa Arpo hundreu marks ka total bat prapusan point R ka percentage kabala yo sundon banrung hapo ka top 10 jong ka examen HSSLC halor kani tonginya sengap menta ka ka baka yeng jong isamla riyahun ika kidon banong ngadai wailat sengsai I hemen jongi ria hunika sengsai iba la pas ya kaneka class 12 arts hakaneka exam juga bos ka barang sudah kai ka ba penlong yingi bangin file ya kata ka re-evaluation hadin ka jing penmi ya ka results kade namar ba I para jongi te long ha ka jing pengkra jongi ya ka aneka exam final long ila pengkra sistem hi ya kaneka exam but ila le bahiro ya kaneka exam tenalo kata nado ba kapor ba idang le kelas nado kas 11 kas 12 so ila one be sakmat mo hakini ki exam paper jong ka school kain te long ngila expect hi ba in pass ba hakaneka result 12 rengkat barki nongika ki principal ban mai yela diro ila expect hi ba in poisa khman te henre ka ba penlengo ngi yang tugas ngi kalong ba da kila penmi ek result ngi penban ba ikhlem poi ken ka kerteng ju ikam pa kata ka release jong top 10 henre kini ki perlok jung I ke bade ki batch mi jung ki langut ki wepan kila yo mah te hang tu kas ngi hi ngi la ya perkat hi ngi don kata ka confidence te ngidon kata ka jingshania ba ho ngitip ba ila le ba kala bandon ka jing bakalang ni hang tai te hang tu kas ngi la rai ban file ya ka re-evaluation hang tu kas ngi ba declare ka result ka arpun ru tarik mi ngila file ya ka re-evaluation ipuli hani ha St. Anthony's High Secondary School Shillong ni ningkong hapor bangi file ya ka re-evaluation ka simpor hado arpus ngi bangin yo ya kini ki photocopies jongki answer script te dangila yo ya ki answer script hang tu ngi sedang ban check ken din padin ngi check ya kini ki page by page ma ngi check ya kan script jong I tengi I ba kidon ki benta ki ba ilong deserving ban yo more marks te halor kata nganong rim te ngi la move be sakman ban file ya ka re-evaluation hanrem darade file ya kata pat kasimpor hado arbnai thik bakin penmi ya ka result namar ka ngi file arndreu me te kami pat hado arpo new jongu Julai te halor kata te ho ngi sngo kia kam sem mo ban yo I ba kala jia kungkini mensuaro bat kidang jia do mentaro te nengkong te ngidang perkat ba kande tang ka kanjia tang yai parajongi rai henre mensisngi habang yo I ya ka khobor mo ka ba pi penmi ya ka channel jong nong sanyi mangi iba idon sa iwi khnaro mo iba sem kum kane ka apot te hang to long ngisung to o le se kamde ba kanjia tang hangi henre kala ban jia kiwi ro le se kin sadon mo kiban mi sho la sha sisngi kiba le se kiba sem kajo kajing sem kumbang sem te kai ka ba pensung khia ngi kalong kata kai long la le long tadi ba ka embos kasimkia hak ban penbej la ne korek bahai ki paper tele se nginum
nginum dup ken ban ap hado arnalen termo ban yo ya kaneka result andre tadi ba kisim kia ya hak ban penbet ya kita ki kendrum kendram te ngila yo gen yo tau so batiang hak tu ka juga sngi kumba yo long ki kena hoi ni menta ba ngila yo ya kata ka re-evaluation te ngila sngi win hi kendiak andre kadon hi ka jingbom sungun ro namar ba ngi iba ma da de ba iyo aku tu kasngi te le se kande ka jingjop ka bakra ke i ma ka so jang ka jing tristom kala se so bat sakawero kumbang i man hakane ngi iba ka sarkar ne kalian sarkar kala simkhia ma ha ka ba kala conduct ya kane ka yu kane ka felicitation program ya gitu ki bala pas bah ka exam joki tingi iba kala pun ko borob ki kala award ki mo te kato kade ka senjam ka ban aimen sim ki na ka pen slor ki ban nang ki su hakmat haka pure puti joki andre ka jing so ka long ka pas ngi par ka long ba kum i para jonga ban kum ki lese ki ba slam ban yo ta ka ya kata ka result ading ka resolution long ki do no ken ya kata ka mo ka buksian ka subjek ka ba ngi file re-evaluation te ka de ha lor ka subjek English, history te barka ne ka philosophy ya ka yu ka history te shwa ka re-evaluation ya prapo te hadin ka re-evaluation ka ne prapo kumjo te ya ka philosophy pat ya prapo pra te hadin ka re-evaluation ya prapo kendai te hang ta kala QC marks te ya ka ne ka English pat nengkong ya tang 9% te hadin ka re-evaluation pat ya prapo te kala Q bahasa ka English te long so bangin airo ngila pet bahaya ke English kadon mo ka jing tunang tu berkunjuk ya ka filosofi nomor ba ila ba ka subjek filosofi ro ka total shwa ka evaluation ka de sauspa arpo ka balong proposal persen te hadin ka re-evaluation pan ka ke par syaka sauspa arpo ro ka ke dan ro max te ka kenjo par syaka proposal persen but isayo ban ke ka merit list ka top 10 position Kakarteng junga kadai ria huni ka senshai bat nga pass class 12 na St. Anthony's High Secondary School. Kating ngau junga ka long ba hakatokot ngi bangi yo ya ka result long baro mangi bat ringkat bat kina hikai ngila terang bat ngila ngau ba long baro ki no hikai kila perkat bangan cube syakmat kumba long high school te hakapor bangi la yo ya ka result ki henmen nga ki ong kila ya thu ya ka marks jonga but kila ya thu ki marks henry marsenia sngo nga kendit but nga ong ba kamdei ka marks jonga hadin kila ya pej benya ya ki marks but kila ong ba kadei ka marks jonga hangta ngam nang ban ong AA henry ban shu nge wat hangta ki no hikai ru kila sngo si banga klam poi shakmat hadin pat iwe no hikai ila phone nga badi bar ila sneng bar ila ong nga ba lada la ngi long dang ngi kwa ngi la ban le ya ka re-evaluation hadin nga la perkhat ngas ngauting ban pha le ya ka re-evaluation banga perkhat yo le se kamlong kani ban pha le yo kan ja ki aka hadin par ken men nga badi mei pa kila sneng bar kila bataya nga bakam de ka kam ka bas new henry kadai ka hok jongi ba dadi bangim hun ni de long kadai ka hok jongi ban yo yaki marks ni ya ka result ka ba bha hadin mala yo ya ka result hang to kas ngi klem poi perkhat ba ngan poi hakani ka list namar nga perkhat ba ki marks kin q tang shi marks ni ar marks henry ngayo pat ban poi haka top 10 ti ngas ngau kemen ya kata kham tamba ki no hikai kila expect bhayanga but mentang ala yo ban poi haka top 10 dede bangala yo lupa na duk katu kasngi ar pandri tarik long kating kemen kan long ka ba share khai namar baro kila expect bhayanga haying hasam but kum kiwe ki brio ki ba ithu yang haru henry menta pat ka kham ngi kemen tang ba om da kemen shisha pat kumba de bangin kemen hakatu kasngi tang ba ngi ngas ngangu pat ba ngi la yo ya kani kalat ban pha le re-evaluation biang ba nga kenturu ban nga aimen same ru ya kitu ki kiwe ki khanda ki ba dang shepo class 12 ni kinu ki class ba dadai ba kim ngau hun ya ki marks ba dadai ba ki ngau ba kila pan khre ba kila le bha kim dei ban teng henry ki dei ban shlur bat ban pha le biang ya ka re-evaluation to la liang nga kam nge be nga no ko ngak chap da sang o bulahi
pada amlang ni kon yang i hadap po ke saya ni ya kerdan gubura burom ya jung stem yang i iko rizat yo senang itawi tengah senang oleh mudwa hadu kat ni mud ladangnya yang hadu ar benai le mud dang yo ko ni ka buk ser wa to i hok yang ka yo ko TV to im to komplain ni ko ai personal lan ni pce kam gunuksa ya pi gi be gi pa yang gi bi khana kham tam i wal nong godong dang do na ge pore pti start itim ya pi man gi bachelor ula chakman ugrsa ni kon yang pi la da jiao ong ya pi i be pas naw yi ba i tangwa TV khi man gam ni to em sen pi ki to tin pi mi chakman lembaga hok yang gi kon yo man gi te gi wam sab ai ya jing minat yang ki yo lau sab ai te ga lau we yang ikon kharo khlot yang i te la liang nga mut ya ga bot le karpa do wali ni sakman hoi de man gam ni ini jing jiao da jia i me yosam hoi du jia hagibit wan ikon yang gi paralok yang i lane kini khna kurang pura sakman yo lai sab ai ya gini pura buthi lane ga lawe yang ki hiwaro Teka kubur kaba ngi syukwa ban persngau nak yang kaing kasem kalong ba ngi syukwa kan ban kentu ya ka embos mo but ya kini ki noi kai ki ba korek ya kini ki subject ba pair jong kini ki kelas 10 ba kelas 12 ruk jo ba kini ban simkhia ba kini ban banyak din padin ya kini ki paper jong ki khna kimdi ban long mo kimdi ban shu ong ban shu pendep kerke ya kini ki subject ini ki paper jong khna henry kini ban simkhia ban pej baham pej banyak khnang ba kanam don shu kani kaching bakla khnang ba ki ve ki khna nang ne khmat khnang ba ki nom ja shu kumne ke nama daga jailong kumne daga la ya ja kumne ka penduk jengkermen ki khna bapli bat long ka long ka kabu ya kata ka bad image mo ya ka bot rukum jo tengi squad ban kentu banang ni sakman kin simkhia barok kini ki bahlol ki badai pe kenamba kenom jasu nang ni sakmat te ngasquad ro ban kentu mo ya kini ki para samla ki ne ki kena school barok ba nang ni sakmat da dei ba pisngo holiday ba pilong confident ba pilale ba ke exam jong pi pd ban long ki bachelor ban tur sakmat wan sakmat le ya ka ba dei ban le ken ka hok jong pi kamde ban shure lada pisngo ba pilale bah ya nakaliang ka kajong pi berkumju kini ki para samla jongi te to long gini ban long ki ba minot ro nginde ban long bang sublem ya kebot leneng sublem ya kinong hikai andre teng le se mo ba ngi don kata kajing baklaro nalade andre nginde ban long kita ki ba minot bagi ba tristom hakaliang ka puli puthi jongi kenamba ngin po sya kathong